ngan her ngan kdang banwan ya jakadam dali lengam nom shom tha kan bangam patchem kumbangalarai kun ngalarai kamper wala pidon ajane saja pilong jing thau ba phella haka jing em jonga lawai jing ngi tang hap hi nga la dai shawai na phi ba e ngam qua ban ngai kum ba jing e ha phi ba nga la ai dei tang ya phi ba e ngan nhai kin ma Pangadang iya pipan nang lecai kada ayu nga lebak hanga ya tupsyai pansikan tin hanga tukuran nang ba nasong